ngi baro ngi kwa hi ban i ba ngi penne pensa ya kemarin om tang kemarin ndre bang ngimpet de ba ka jing bread madan pathar jang jongki nyut ne jongki plastik ngide bangin sumar ngidan ke pollution board haka state ka pollution board kade bakan mi shmat chuchu ba kade ban create ka awareness campaign yaki paiba ba kumno bakin segregate yaki bio waste mandar ladangi ong ya kata napo health department kadno teligi hospital ki don ki incinerator kadno teligi hospital ki private hospital ki don ka jaka ban thang ya kanyut ke jongki ya ki syringe jongki ya ki dawai dasin jongki ne kisu pelang baik hang to ba unwan municipal bukun khat ya kata kanyut napo hospital do kunjo ti kita ki berkhoi ni don kam bangin puson ni don kam bangin perkhan bat ngakwa ba ka pollution board ka dewan pet benia rekat-rekat ba ka urban affairs Urban Affairs Department rekat ke State Pollution Board kini bakin ya ban penbet ya kejing bakla hoi kindon kijing deko haki department andre overall ke sarkar ke dewan pet la duna sanction hangnon ne duna funds hangno ki dewan pendap ya ki funds ya ka kum ka joy municipal board le se kadon kijing deko iki bopli kendra nanungla ban keno iki andre ki kijing duna jungki kumangas nasutu manga pindapai ke sanction post yung kiswipar ki don tang samot ni sangon kat ka joy berhuway nong don swipar tang katangon te belay bros kata ka sarkar kampej ban sanction ni ki post sweeper shu khambot kat no tiligi truck ki don po joy municipal board lada dang don kam sanction shu ki truck ban kit ikanyut kita kilong ki logistic support ke ba nasgo ke department ke ban pay ke ma ngakwa man ong kalong marsin kut ke assembly ngi layo ya ka jing mudoi na kipai ba po juai ba kanyut kalapoi biang kumjo pakapor assembly bang ibu ka jing dawa badai ban pemkhoi ka sor juai ngi layo i ya ka resort ba hadin kumba arsi bangi ngilara ya kemat pa discuss ya kata ka jing bret nyut pathar hapo hakmat yo musiang te nakalian ka sarkar ka municipal kila yo bat pungkhoi andre kidang don ki wei ki yo ki ba ki khot ka yo thamai chathain lathlabo bat hawe de somat kata kan nyut kadang ne kumchu andre marsun kut ka assembly ngiyo i biang kita kan nyut kilawan kila bret biang haju te hadu kani ka klipmat ngiyo i ba kata kan nyut kadang don bat kan nyut omdei bakadang don rei menta kala tap sendon ya ka surok PWD berkhoi te menta ki kali ri khiyat na jrong kanyun na ki khna school haba ki school ki hab yat lumba ka to ka surok ki hab yo ya ka to kanyut dala slap le kadang tu chu saka ka bajakhlia to atni katno kalong ka ji sangsot ya kibreo po juai haba ki yat lumba ka to surok kapal mo yang akalong mabalay ba ka sarkar nakaliang ka Urban Affairs Department kamsumle ay ban bread lari ban khat ya kinyo ngisung thu kidon ki jing ngisung thu ba ka jing kalong ba kidei bakin wat ya ka jaka ban lek ban bread ya kinyo ka ba ki khot ka landfill te ka jaka bread nyut ka dumping site adu menta kim la ban penbet haga jing ekren jonga naladet ban ni penbet bat ki ngong ba balai kimia penbaha moramat ya ka jaka ka balak don lupa ka existing dumping site tilada ki sanction pisa sa khendiat ka tukan ni ban penbaha ka dumping site ka badon boros kata tilese ya menta sipor dang le ka tempat yo ko ka khendo ko tmai dai na kaliang ka department nang tip ke ga jing thu jungki ke ga jing mut jungki de kawar shisha kawan ra ka ji jing i segment aba yu i ya kan yut ka bam shumla ban bread shumla ban khat om dai tang ka ba hayo musiang
Baro keleng ke sor joai manta ki ot ki pai ba namar ba ki ong momdon mano pe ya kan eten yot ke jungki oi hado haying shari kan ka bangar de bangan ong kalong ka de ka jing sule rain ba ka sarkar ka de sule rain ba ka hap tuklar da ka high court ya kan ka kam ba balai ba ya ka duty ya ka kamram ka ba department ka don ka urban affairs department ka de ban suthu ela ka duty le jong balai ba ka ying shari ka high court ka hap betha ya ka department ya ka e ka ba de ban le hanga tinga soba ka de ka jing sule ran sha ba da ka high court kan hap batai ya ka department ya ka kam ka ba ki de ba kin le Kumud